83.19 na ka shispah. Ka jingdon jong ki nongthep vote baroh kawei ha West Khasi Hills ka long kumba 69.74 na ka shispah. U Myntri ka Jylla u Conrad K Sangma u la poi ha Walbakgre Polling Station kaba don ha Tura ban leit thep ïa ka vote ka jong u ha ka por 6:30 hynne ka step. Ha kaba la ïohi ba u la ïeng lain bad ki paidbah, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Conrad K Sangma u la ong ba u la wan sha ka jaka thep vote dang step da ka jingkyrmen ban ïoh thep dang kloi, hynrei u la kyndit haba u la ïohi ïa ki paidbah ba ki la ïeng lain lypa ha u lain ban thep ïa ka vote ka jong ki. Overall, public ni da ya vote kana, singkenang diki turnout kun kena min kusiung a, aro diki nok na banang a. Angan tang de pring ni bai meng haida top five wong insim, aro medal ko man kinim sen chesim. De bare bora angnas kangan beta basak manderangan laino sing swing echim. Manik manama healthy trend ngayan. Aro di yok na bananga. Imane yan sini democratic right. Aro kusiung a, mak ngaman dirang kwatiming dalo vote kainga. Anta shuya kana ta democratically mandirang namin tani vote ko exercise kainga. Kusiung a, aro ba mandirang anta lo voting kana singkenang to voting apa chingkuja, sini baji ba kuja. Ni ba line an dak plero waha, aro maximum mandirang singkenang ipe meng dalo vote kana chinchinga. Ki khynnah samla kiba dang ïoh thep vote ha ka